khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Namar nga tharai hadien ba la ïaid ka canvassing jong ngi jan ar bnai ong beit mynta, ngi la khmih lynti ban wan kane ka sngi, sngewkmen shikatdei ba ngi ïoh ban pyndep ka kamram jong ngi kum ki nongshong shnong jong kane ka ri India jong ngi. Nga khmih lynti ba bun u paidbah un wan ban thep ïa ka vote. Hynrei kumba ngi sa ïohi barabor long ka jingnongwan thep vote lehse dang kham duna mynta mynstep. Lehse la kham shipor arpor ïoh ki dang ïa kham bun. Hynrei nga don jingkyrmen ba ha kane ka kynti lehse kan kham bun hi kane ka percentage jong ki nongthep vote. Namar la don kata ka jingpynshai na ka liang ka sorkar, la don na ki kyrtong ruh nga tharai kat shaba ngi leit meeting ma ngi ruh ngi la ïa ban beit ïa kata ba ki paidbah ki dei ban leit ban thep vote. Te nga khmih lynti ba nga tharai kin ïa mih ryntih ban ïa wan ban pyndep ïa kane ka kamram kum ki nongshong shnong ba pura jong ka ri India jong ngi. Khamtam ba hap ïa rai ban jied ïa uwei u briew ba ngin phah sha Parliament, ban rah ka sur jong ngi shatei shapoh Delhi. Nga ngeit skhem ba u paidbah un pyrkhat sani haba u thep ïa ka vote. Namar u la dep rai hi nga tharai u la ïohi katto katne, la katto katne taïew mynta nga tharai ki la ïoh por hi ban ïa rai uwei u kyrtong ba kham ibit ïa ki ba kin phah shatei sha Delhi ban rah ka sur jong ki paidbah jong kine ki hynñiew tylli ki district, 36 tylli ki constituency shatei shapoh.